Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka editorial unong san hima haga khat sautarik ukalalengkot arhajar arpoar. Kabaong janman kasngi ken rei ki kamtu kamthiem. Ki kamtu kamthiem napo ki yeng kisem bat phelau yeng. Nadu ki arsyaka hadu ki mobile phone. Bat wat hadu ki sentiu ki skun. Ki laken rei kham tam hasor shillong. Dan ru ki batu saya ki juti baro. Janman la kasngi ki pulet ki juyo jing ujor na ki reu pat ba. Kham tam ba ki la sya rong no ya ka arsyaka ni la dadon ki bawan prong haying ban shem no ya ki jing dan jing em. Manu kita ki batu bat balai kitu. House name arhajar arphaway hapedeng ki benai ke lalengkon bat nai lur. Kiladon henrius pak tam ki jing dia syak tu bat jing rong bean ha ki ying kisem ni ka khendau ka syam jong ki wei ha ka leng ka jela bat ki bak hambun ki dei ha is khasi hills bat ki ni ki dei tang ki balayo jing khen da ki pulet hadien ka jing ujor na ki tu ki bamat ya ka jing do let's say ki dang don shu ki wei pan henry ki bak lam pentem ni ujor sya ki pulet kalong ka bas ngau triam shisha ban perkhan ya ka jing jelai jong ki nong tu ki brio ki ba sha tu sha thiem ki dei ki ba kamai shitom ki da the bas e bas ar ban penlang pisa ban thiet kali ne arshaka ne mobile phone ne laptop bat ter henry tang shi khlep man kata ka jing tre shitom baro ka kalal le no e namar ki nong tu Kumbangi tip ki don bun ki brio ki bathiet kali ne arshaka da ka basiu ton manla ubanai lani kata ka easy monthly installment manla ubanai ki syak khati naga jaka kencho pisa jongki tat hadu bakendala ban penkhut lun ya ki pisa ka baki dai ban siu ki thiet kali lani arshaka naga banda ban sok ka let kawan ha kani ka perthei baya be kam ya be jam Om baro ki badon pisa ban thiet nakat ya ki kali bat ki arshaka lani wat ya ki laptop ki dei ki mar ki barem bat ki bahap ban sumar bha henry walada ki pikir ru ka jingdon jong ki nong tu ki basher khai ka pendu pendam lut ya ka jing kamai shitom jongki tang ki balamat ken sngo thu ya ka jing thang ka mensiem habaya ko ep la shu penlong leno e da ki nong luti Nakaliang ki bor pulet ki jupen benayar bat mana yi ki pat ba. Bakim dei bantiet kulmar yi ki tiar kitar pateng kham tam ki kali arshaka mobile phone bat laptop. Namar kila bandai ki mar ki mata ki bashutu nang nu. Kani kalong ka badon kam ya ki pat ba ban sngo thu. Lada ki thiet rumah yi ki mar ki mata klem datip ya katen rai. Tang namar baki yo hakador kabatan. Kila ban ngat jing e hadien habun. Ubatu bat ubadi ulayo la kapisa bat ula kemen. Henry kitu ki balathiet ya ki tiar kitar kila ban babe kella. Ha ka perthai menta ki don ki kor ki bor ki bala ban wat ya ki tiar kitar ki baja kham tam ki mobile phone bat laptop. Kala ban shimpor tang balada trai dukhi ki pulen ken lap bet syae kata kamar basya tu kalapoi. Namar kata ki pat ba ki dei ban long ki bahusiar ladadon ki bawan terwadi ya ki mar ki mata dakeli perthau benia haswa ban kener ya laki kiti ha ka bayadai bat ki nong tu bonsin ki pulet kem ju kham lap dien manu ki badon kiti ngimtep naka e ka daw baki pulet ki shamjing e ban thwet ya ki batu bathiem lese ki pulet ki don da ki wei pat ki kam ki bakham kongsan ban to ken henry lada ka jing to ket ka telon lada ki batu kem syak pen saja Kanlong kom ka jing ai mensiam ya ki wei pat ban ya sedang let prong sya yeng beriau banket ya ki mar ki mata kat bayo e ka jing bomla ban lei e ka penchlor ya ki wei ban ya perngap lang ha ka jo ka ahor namar ki tip syai bakam dei ka basuk ban thwet ya ki nang ne ken sami pat sa ki wei ki jing e bonsin ki ki sedang shwa na ibaret barya haswa baken pur bat he bat san sasha ki kam ki bakham sher khe Nakaliang ki pat ba ken ha ban khamlong ki bahusiar bat ban shim hi ya ki lat ki lenti ban yada na ka jing sya prong bat sya tu sya thiem ki dor bar snong ki dei ru ban ya petlem ha ki snong ki thau jongki ban wan ra ya ka shong suk shong san bat ka jing shngan